Sai ni ka por ngadap da ka jing sungu yu blai ka bang yo banya kren pat bat pi na ka ktien ka jong blai nganget ka khubor ka jong blai na ka sngi ka sngi ka long ka jingker khu yu pi ko banga yo diang jingker khu nganget ma pi ru pi yo diang jingker khu na ka ktien ka jong blai bat ha ka sngi ka mentang kwa ban ya kren na ka wei ka benta ka ta ka long balai ba pi khuslai balai ba pi sngo jinjar balai ba pi yam balai ba pi sngo si ha ka jing im ka jong pi tiếp nên balay ba bun sin ngi yam balay ba bun sin ngi snow si balay bun sin ngi snow kumba ka jinjar than ka ta ka jing im ka jongi ne kawan ka jing snow rem kawan ka jing snow do men sim ha ka jing im ka daw ka long tang ka we bangidang perkhat yala di udan bay uto uai dan ki briu ki ong pastor ki yam ki snow si ki khoslai namar ki ong ba ki khun kim sngap shu yang unga mo dan ki baong imat bau ne kurim it shu yang lani ka breu kam it shu yang unga tarumi biang unga balai ngalong kum ni balai kawan ja kum ni yang ka kat ka apot sep sngi yang balai kalong kum ni bat balai kalong kum tai yang dan ki jingrai ka bangi sngo balai yang kum ni tadi ta uni unga am udai wei na ki nong shon ki ba krautam haga jingim ga jongi unga balai ki kren ben yang balai ki nyu ben yang balai ki insult yang ni ngade ban yo e ka burom ngade ban yo ya ga jingi ngade ban yo ya kata ka spa ka po kumta ter uan mi be uni unga Mestrai, uai, manga. Ladang ni unga udang im. Kajing im, kajong pi, kan long kajing im kabajenjar. Ladang ni unga udang im. Kajing im kajong pi, kan long kajing im kabasosat hado kata-kata. Umi na uni unga. Kababel gitu. Uni unga umi nengkong uday na usoitan. Badehing ta usoitan uday tang ujing tao. Haga jing sisya, ladangi penun kami ni uktien nga sngo bagata kalong pop shibun Namar ubadon hok ban penun kam yakata kekentin nga sngo uday tang ublay. Wa ngalong mga alpha bat o omega. Ngalong mga kajing syai, ngalong mga kata kajing kang, kajing mipat baga jing em, ngalong mga I am ngasngo badai tang ujisu ubala ban penon kam yakane ka kerteng manga nani ngalong Henry ubriu kijing tao baro ngasngo baladangi onga ngasngo bakalong illegal yangi ban penon kam yunu kentin nga namar ladangi penon kam yau tau kentin nga ka jing em jonga ka jing em jong pi kan long ka ba kordit hado kata-kata tadeng ta wanum suship ting nam tay ladi kibriu kin le ayu yanga kin le kumno yang kin pen stom yang kin pen jinjar yang lada utau nga udan ka jingem ka jong pi kan long ka jingem ka ba kordit kan long ka jingem ka ba sosat namar ba usoitan upenon kam ya kan tin nga bar katai ka long illegal hakmat jong blay ka long bianya hakmat jong blay namar bu soitan uong igini kin tin nga ladang ipet ya ka tin ka jong blay now Isaiah lunong ba khat saw khot khat lai gong ti melaong halakat donut usoitan ula kren halakat donut wong ye wong ngan kiu shabneng wong nga ngan kiu shabneng manga ngan kiu shabneng ta beneng kong ngan kentiu ye la ka khet haneng ki klor jongblai wong nga ngan kentiu ye ta ka khet ke jonga haneng ki klor ki jongblai ngan shong halor ulum jingseng ha ki bakut ka phang shatai wong ngan le amta nga ngan kiu shalendat gilo ngan long kum ubah hajrong tam ngan long wong kumutaw bah hajrong tam ngan kiu ngan long tadeng tahabo ong nga kala long pop no ken deng tabu try yau taw bo ong nga utry upen kan ria no yau na kata ka position ka ba udan na kata ka jaka ka ba udan but shimlalong show Padahal ta wat nom pendon kam ya kerteng nga. Nani bepin sngo badai tang mapi. Ni pin sngo. Ba tang ga jong pi. Ka jonga manga
Banuan rak be kata bakan long nengkong be ha ka jing im ka jong phi tadeng ta kwa banong ifi ni ka sngi ka bamta ubade ben onga ude be tang ublai henre ublai na ka banta jonga ba jong phi yau tau ai yau tau nga umainos no yala di umainos no na tau nga badeng ta bo jisu udawan na beneng syakndo umainos no ya kata ka jinglong nga shimla nyau ban yalong marangkat ba dublai ong ketin ka jong blai udah mainos no ya kata ka jinglong nga ka jong bat ula shim ya ka dur breu hado ka kerdan kum umrao ka ketin jong blai ko ong na ar koren kal nong ba pra ko kendai ka ong na war phi thu ya ka jing ka jong Jesus Christ bo tra jongi bo la long o ba ruspa pan ban ulawan long duk na ka banta jong phi khnang ban pen ruspa ya phi da kata ka jinglong duk jong hang ni u jisu uklam ong shu manga reu tau nga umainos no ba de hang ta ken bau tau ai namar budan umainos ka kalalong ken ka ding phna ta de hang ta utau ai ulawan shin ka khndo ula minus yaladi na kata ke baro ka baudan shimla ong shu manga shimla ong shu banga henrei utau nga ula du no na ka menta jonga ba jong phi ta de hang ta ba ula minus ya kata nga jong u haban kiu ha ka ding phna ba ha ba kiu ha ka ding phna shimla du ha ba minus penban ha ka ding phna ka de ka jaka ya ka bala kentiu ya u pleng ka kerteng ka jong u jisu namar ka jing ko ngo ka jong u hadu ka jing yap jong ka ding phna namar bola ko ngo u pa ula kentiu yu halor ka kerteng baro namar ha ka kerteng u jisu ki kho siu baro kindam krup at baro ki tlik in pla ba ka de kata ka ba u jisu hi ka yang ba dia phi bangim dei ban ra ini ka kerteng nga ban perkhat yaladi ban ong balai yang kum ni balai kum ta yang nakwa banong ifigan ka sngi ka mamenta minus no inu nga sedang ban ba no ka ding phna palada pipi ba ka ding phna ka jong trai ken mau ba ka dei ha ka ding phna bau trai un kan tiu ya ka kerteng ka jong phi ka dei ha ka ding phna ya ka bau trai un ra ya phi ken namar ka dei tang ha kata ka ba phi minus no yaladi ya ka ba phi ken shu yaladi pila ken du yaladi na ka mentau trai pila ken du no ke jong ni ka prthai pila ken not yaladi ken sun rum no kita ke baro jong ni ka prthai jong ni ka do phi ken sun rum no wat yala diru tadeng taken bau traun ai fi ka bor halor ka bor baro namar ka de ha ka kerteng ke jong jisu pio ya kata ka bor ba pinyo rot wadi ki besen ki nang tham ki bor jingdom ki bor baman pio ken ban yu rot yu baman ba maun long ka depe ya ki kijat ki jong pi ka de tang lada fi kloi ban ba ya ka ding phna tang lada fi kloi ban minus no yu tau nga ya tu ai ban wan ra do tu minus ban minus no ld bakan kala long ka ding phna ta dau jisu ong i kene wala phim ba ka ding phna phim la ban long ki sanran ki jonga tadeng tala dangi minus sila de ka jing em jungi kan long ka jing em ka basok la fi minus utrai un panchat bor fi la fi minus utrai un pen kop bor fi la fi minus no ito nga na yong shu ka jonga ong try ka de ka jong ne fi don jing e ong try kata ka jing e de ma me ban handle ki jing e le jo ka jing try de ma me de shu manga la fi pei bitang ya la de teng fin do men sim teng fin bitar teng fin dom teng fin rai ki jing rai ru ki babaklan namar ba phi ra he ka por ka bam dei ban rai phi yam phi jinjar phi sngo phuslai ka daw ka long phi ong balai yanga balai ki khon kem snap shu yanga balai ki khon kem buram yanga balai bu ni kurem e yanga balai ki ni ki jinjar ki wan yanga balai ki ni ki jing kerdo ki wan yanga namar la dadang don utau nga ka jing em ka jong fi kan long kap e ado kata minus no tading tau pol ong yanga banem ka long kris ban yap ka long ka jing mentoy lada PM na ka mentau try mdei shoot nam tai lade balada PM na ka mentau try ka mut ma pi pila dap yap badawa pi yap kalong ka jing mentoy ya pi mentoy haba pi yap namar pila na mentau try tandei ta kalong ka jing mentoy ya pi namar usoitan la sho ban kta ya pi lada pi pila yap ubaman la ban le ya pi namar ba pi pila yap hau try tandei ta ya ka met yap mano ban internet usoitan ru internet ya pi lada pi lakloi ban yap no na ka mentau tra jisu ka jonga ngandu no langa khen ka bakol nang sat yang jisu ngan le kum ka yor pi puli galatia ar pho ka ong pol wong yang ala sat nar pna lembar kris ni pen ban nga em re om shu ka bang ngang em re kris ka nyu em apo jonga ba ni ka bang em mentar nga em daga jingai wong la sat nar pna nga ngala minus la ka jonga jing em ka jonga tading tau pol salia wat hadu bo ni yap ro na baru em bai la sha bom sha tiet sha nyu ben la sha kren ben la sha tan la sha pen stem henry namar em sho ma ula ba ya ka ding pna ka jing em ka jung ula minus no ula ba ya kata ka minus
Namu lamai nos ubah ya kata keding pena ke jing ke jongu tak kedau ke jing jongu kalong ke besok. Bar ke fokus ke jongu kalong baik tang nak mentau Chris. Tadi ta ai ba ke jing ke jong fi ke ne ke sngi. Ai ba fin fokus baik tang hau Jesus Chris. Ba ke jing ke jong fi ke long ke jing ke bo tra un yo jing mentoi. Ba ke pertai ke yo jing mentoi nak ke jing ke jong fi. La pi tang nak mentai la de. La pi ong le ya lap bun sin kinong yalap ini ki sngi ki kwa ki jing thia ka balong kumta ka kali men long kumta surok de men long kumta ya ki jat khndiat la ut ba ka khoram tan ka e tham banga jinjar banga nga dan samlang mong da temen banga bam kumta ka jing bam nga hab le kumta ka penjenjar wat ki banget ru nga kwa blong fi la da pi ong adapt shato pim dan issue ka jing ki fi le ba what you out what you complain la da pi pat minus yala de na ka bantau try pinamla benlong ki syakri ke jong o unga unomla bendan habneng namaru syaitan namaru onga la minus ya u kan syakata la khati sendan ya u kan dau blai ya ka ba umlong i shu kan the shwabo blai khati pi khati no hi ma pi kan ya la de wan bo shu tu nga at no u tu nga minus khnang ba finyo kan ya kata ka plus sa ka jing em ke jong fi but kan mau ya kan ni la da pi onga ho ka ni unga undu no rela PV minus kan ma ka jing minus ka jong fi ka dei plus sign ka ba mut i pinyo ya ka addition ka jing em ka jong fi pinyo ya ka jing em pinyo kan ya ka multiplication unu plus pi pen kala gam tur di multiply ta dei ta kwa ba dong fi la da PP minus ya la de ka jing em ka jong fi kan long ka ba kharoi ka jing em ka jong fi kan long ka ba sok ka jing em ka jong fi kan long ka jing em ka ba dap da ka jing command ta da wan par khat ye shu nam tai la de par khat nam tau try par khat ru na kam ta ki men sim ki ba kodor ki ba don kan Ibadan kam ya kata kajing syakri ke jong fi. Tadeng tawan perkat shu nam tai la di. Minus kat we finang minus try nang pendap fi. Tadeng ta ka ban ai ong tin ke jang blai. Kam long bala kerku ban ai. Suk utau ba ai. Ban utau bi op diang. Kam suk it is more blessed to give. Ban gift ka ban minus. Tadeng tau try ong na baru ik plat dia ka pertai ka ta wai ti no lo jong khon maroi. U minus tamu try shim la do. Pen ban uyo yang nga ba dia fi na maru kon jang uken o minus tu kon jang o baknang ba unyo yang iken ba un job ya ka protection ba ra ka we pan ngai ngo yo blai kata ka de ka principle ka jang blai ta fi ong nga pindu no akike baro ot no ne nga kan kala plus sign pat kata kan kala long sia ka jing yo nong ka jang fi hi soi tan lun ting fi ba man ting fi jing e ken ting fi jing le ken ting fi ba fin long ba yo bor fin long ba don bor utrain kerkui fi wajong mga ngadi utrai jong ni ka balang ngadi mga baseng ni ka balang ngadi mga balik ka tanga ju sngoy ta kisur nga susun ai fi wajong nga obi utrai trai kerkui fi nga kwa bandwai ni ka pon ta jong fi trai ni ka pon nga wan man ai ngo yeme namar mede ublay lada mede ban sarong medon hok ban sarong namar mede hi mame ko trai melong uba melong ndan bala ban pen kalai kata Rai memem shim sarong te try na kamenta jongi mela IT la ka jong ka jing mela khati no ya la dia te try na kamenta jonga na kamenta jongi na menta ka ni ka perthai ablai ban nga aingo ba mela long ru halor pat ka kerteng baro na mar kata ka jing khati ka jong me ya la dia try mga songo ba ka kerteng ka jong me ko try shisha ki khosi baro ki dam krop baro klik ki pla but try oi meu baruspa meladino at ka jing ruspa abarot meladino kanang mangin yo long dog melat penteli the try la de bangin ruspa mangi ngai ngo si sha ka jing le ka jome ka long ba crowd the try yarap yingi bangin minus ya la de man la ka sngi bangin ba ka ding phna ka jong me try bangin long kita bal sanar bat me ki ba im ka jingem jong ka jing knya man la ka sngi dei sho mangi ki ba im re chris ka nyu ba im ha po jongi kadwain kerku ni ki kon ki jom ngatip lada ki nget ya kan ka kubor lada ki sngo ni ka kubor try me pen sha ya ki ka jing em jo ki kan long ka basuk na maram dei shu maki ki ba ki jing em dei shu maki ki ba ki jing ele dei shu maki ki ba ka pop na mar de ma me ko try u ba ka ta ki de ma me u ba shim ba u ba kit no ta ki ke baro try nga dwain kerku ni ki kon ki jom kin bread lut ya di ha me wai la jo ka jing em ka yeng ka sam ki kon ki ti baro kin bread ha me kin pen thli ya de ko try na ka ban jong me ngai ke jing em jiki long ka ba kemen ka basuk ka blak kerku na do ni ka sngi ka tenge jong Jesus amen try kerku fi nai bore fi no ni ka sngi fina ban shakri u minus yala di have fi minus fin kala long plus blame kerku kresh bon amen